step kaba suk kaba kmen ïa phi lang baroh ki paralok ba ïeit, ba lah ban ïa sngap, ïa peit ïa ka khubor lyngba kane ka YouTube channel. Nga pdiang sngewbha lang ïa phi sha kane ka daily devotion, ka program jong ka Good News TV. Ha kane ka step kaba mynta to ngin phai lang bad nga sha ka kitab ki Proverb, ka lynnong ba 26 bad ka dkhot kaba 28, kaba ong: U thylliej uba lamler u shun ïa kita kiba u la pynmong, bad ka shyntur kaba arsap ka pynlong ka jingpynjot. Bad ka bynta pdeng kaba nga kwah ba ngin ïa puson lang ha kane ka step kaba mynta ka long ban kiar na ka lamler bad ka arsap. Kiar na ka lamler bad ka arsap. Ka lamler bad ka arsap ka dei kawei na ka jinglong kaba ka jingim jong ngi ki briew bunsien ngi pyndonkam. Ka long kaba ngi pyndonkam haba ngi kwah ban thok ban shukor, ba ngi kwah ban pynngat ïano re ïano ha kano kano ka apot. Ka long ba ngi kwah ban pynjot ïano re ïano. Kumta ngi pyndonkam da kane ka lamler bad ka arsap. Ka Proverb ka hikai ïa ngi ba kumno une u thylliej uba lamler u pynmong, ne une u thylliej uba lamler u shun ïa kita ba pynmong. Bad kane ka arsap ka pynjot. Lyngba kane ka Proverb ngi sngewthuh une u thylliej uba lamler u lah ban pynjot ïa ka jingim jongno re jongno bad pynmong ïa ka jingïadei hapdeng shi paralok ne shi ïing shi sem. Bad kumta da kane ka shyntur kaba arsap ka lah ban pynjot ïa u briew ne ban pynhap ïa u briew na kano kano ka kyrdan ne na kano kano ka jinglong bha ne kano kano ka jinglong jong uno ne kano ka briew sha ka jinglong kaba poh ne sha kata ka jinglong kaba hiar dor ha ka jingim. U thylliej uba lamler long uta nongpynjot ïa ka jingim. Haba donkam ban sakhi, haba donkam, haba don kano kano ka jingjia hapdeng shi paralok ne hapdeng ka jingïadei bad kiwei para briew, ba ngi don ban sakhi ïa kano kano ka kam ba leh, ha jaka ba ngin sakhi ïa kaei kaei kaba bha, ngi sakhi noh ïa ka lamler. Ba ngi sakhi ïa ka lamler, ngi pynjot ïa ka jingim jong uta uba shah ban sakhi, bad ruh pyndykut ïa kata ka jingïadei hapdeng para briew. Ba ngi sakhi lamler, ka mut ba ngi ngim shym lap ïathuh ïa kaei kaei kaba dei, hynrei ngi ïathuh ïa kaei kaei kaba thok bad ka bym ïadei dur bad kano kano re ka jingjia. Dei naba kine ka sakhi lamler, dei naba kine ka thylliej lamler bad ka shyntur kaba arsap, kaba pynjot ïa ka imlang sahlang ruh, kaba pynjot pynpra ïa ka ïing ka sem, bad kaba ïalam ruh sha ka jingïaleh bor, ka jingïaleh thma, bad kaba ïalam ruh sha ka jingjot para briew. Kumta paralok ba ïeit, ka Proverb ka ïathuh ïa ngi ba ngim dei ban long, bad ka hikai ïa ngi ba ngim dei ban long kita kiba lamler bad kiba arsap, naba kim dei ki jinglong kiba bha. Ba ka Proverb 16:16-19 ka ïathuh ba U Blei u isih ïa u thylliej uba lamler bad ïa kaba arsap. Bad ka ïathuh ruh ba ka Proverb ka hikai ba kata ka jingarsap ka pynïakajia para briew. Kumta paralok ba ïeit, ha kane ka step kaba mynta, to ngin phikir bha ïa ka jingim ka jong ngi ba kumno ngin dei ban lah ban tyngkai ïa la jong u thylliej, bad ba ngin ym dei ban ïaroh arsap ïano re ïano. Namar kam long kaba bha ha ka jingim ka jong ngi, ba ka long kaei kaei kaba sniew, ba kaba pynsniew ïa kiwei ruh. Ba kumta, haba ngi im ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi ka sngi, to ngin tyngkai ïa kane ka jinglong ba ngin lah ban lait na kaba sakhi lamler bad ban lait na kaba ïaroh arsap. Naba haba ngi leh ïa ka lamler bad ka arsap, ngi pynmong bad ngi ïalam ïa kata ka jingïakajia. Hadien ba ngi la ïa don hapdeng kata ka jingïakajia, ngi sa wad pat ïa ka jingsuk kumno pat ban pynïasuk hapdeng ar ki mamla ba kita ka jingïakajia kan kut noh. Hynrei kam dei kumta. Kam dei ba hadien ka jingïaleh ngin sa wad ïa ka jingsuk. Ngin sa wad ïa ki lad ki lynti kumno ban pynjai jai ïa kata ka jingïakajia, kumno ban pynjai jai ïa kata ka jingïaleh. Hynrei ngi dei ban kylli naduh nyngkong, shuwa ban kynjia kano kaei kaei, hato ka dei ne em ïa ngi ba ngin lamler ïa kaei kaei ka bym dei? Hato ka dei ne em ïa ngi ban shu ïaroh arsap? Hato ka dei ne em ïa ngi ban kren ïa kaei kaei ka bym dei na bynta kiwei? Hato ka bha mo ïa ngi ban kren lamler, ne sakhi lamler ïa ka jingleh ka bym dei, bad ba ngin sakhi lamler ban pynngat ïa ki briew kiba bha ha kata ka apot sepsngi ka jong ki? Hato ka dei mo ïa ngi ba ngin shu ïaroh arsap lada ngi i ïa kaei kaei ka jingbymbieit bymbiang ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew? Hato ka dei mo ïa ngi ban shu ïaroh ba ka long beit, o biang bes, kane kumne i dei ban leh? Hynrei sha lyndet pat da ki jingmut arsap suda. Ba kata kam bha ïa ngi, ba kata ruh kaba U Blei u isih eh ïa ngi. Hynrei kaei kaba ngi dei ban leh pat ka long ba ngin don ïa kata ka jingïeit para briew, ka jingïeit para marjan. Ba kumno lyngba kata ka jingïeit ngi ïatei iwei ïa iwei, ngin ïarap iwei ïa iwei ha ka jinglong jingim jong ngi kum ki briew. Ba lyngba kata ka jingïeit ngi lah ban pynim ïa ka imlang sahlang. Hynrei lada ngi don kata ka jinglamler bad ka arsap, ha jaka ban ngin kyntiew ïa ka imlang sahlang, kyntiew para briew, ngi pynjot pat, ngi pynjot pynban ïa ka, bad ngi pynhiar dor ïa ka jinglong briew, bad ngi pynngat ïa ki briew ha kata ka apot sepsngi. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi ngim kwah kum ki briew, kum kiba ngeit ha U Blei. Ngim kwah ba kiei kiei kiba sniew kin jia ha ka jingim ka jong ngi. Ngi kwah ïa kaei kaei kaba bha ba kin long, kin jia, ba kin don bad ngi ha man la ka jingim ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Na kata ka daw, ha ka jaka ka arsap bad ka lamler, to ngin pyndon da kane ka jingïeit para briew, jingïeit para marjan. U Jisu ruh u ong, ngi dei ban ïeit ïa la ki para marjan. Ngin ïeit ïa ki kumba ïeit ïa lade. Lada ngi la long kumta, te ngin sa long, ngin sa lah ban rat dyngkhong ïa kane ka arsap, lah ruh ba ngi ngin ym pyndon shuh ïa kane ka arsap bad ka lamler. Na kata ka daw, ngim dei ban lamler, ngim dei ban arsap, ngi dei ban kiar na ki. Lada ngi kwah ïa kaei kaei kaba bha kaban jia ha kane ka jingim ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Blei na bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi don ha kane ka jingim ka jong ngi kaba ngi bunsien ngi ngat ha kane ka jingïaroh arsap bad ka jingsakhi lamler ïa la ki para marjan, ïa la ki paralok kiba ïeit, bad kiba ïeit ba thoiñ ruh. Kumta Trai, to ai ba ngi ngin lah ban kiar na kine, khnang ba kumno ba ngin lah ban wanrah ïa kata ka jingïeit para, ym ïa kata ka jingïakajia, ym ïa kata kiei kiei kiba pynjot pynpra ïa ka jingïadei ba pynjot pynphra ïa ka imlang ka sahlang. Ngi kwah ba ka imlang ka sahlang kan long kaba khuid kaba suba. To ai ba ngi ngin don ïa kata ka jingïeit paralok. Rap me Trai ka jingim jong ngi ba la ka sngi sngi ba ngin sakhi ïa me. Ym ba ngin sakhi lamler ïa la ki para marjan. Ngin sakhi ïa kaei kaei kaba bha. Ym ban ïaroh arsap Trai. Ngin ban ïarap iwei iwei da ka jingïeit. Ha ka kyrteng Trai jong ngi Jisu Khrist ngi pan. Amen.